tar kileno Hamas ya ka kpo jong kawai kalong kami kaba armet bat sei iklung bat dungyap da katari bat hadin kata lasiat yap no ya ka kami na ka kli jong ka ki sipai jong ka Israel kila nang lap shu saya kawai ka met yap jong kalong kami bala the langtar bat ya ka te ka met yap jong kalong kami hadin ba kila klit ya ka henry kila lap ba ka kpo jong ka te kalong kami kala jot bat kalakat arliang bat kadon ru ya iklung i badang peteng ya uksai sopet bat la kami henry ya te iklung ru layu i baladung yap no da katari bat ya kate kami pan kabala thia lengtar ladon kidin siat habanta jong kli jong ka kani ka jingle jong ki le no Hamas kala nang pen bitar shu ya ki sipai jong ka Israel kumban pen kan mau biang sai sin pat hang ne baka thma kabaka Hamas kalahir kendit kensan ya ka Israel kalalong penban ka jingpen bitar ya ka Israel hadin ba ki Hamas kilalek syaki silong kitau ha ka benta jong ka nong ba Israel ban rong syaki ying kisam bat ban lebeng le kho ya ki briu bat penyap ru kumju bat karkom penyap jong ki le no Hamas ya ki briu kalong kaba isyer khai hadu kata-kata kidon kiba kila syusiat yap bat kidon kiba kila syuthang im bat we usipai rang ba haba ulayo i ya ka jingle sat jong kila no Hamas ulayam thang bat ulayam pai donut namar ka jingle ben bat karkom penyap jong ki le no Hamas ya ki khlung khna kalong ka ba itrim hadu kata bat ute usipai rang ba ula ongru bangilayo i ya ka we ka thai armet kabala thia langtar bat haba kila khli ya ka henry kila lap baka kpo jongka kila tar arliang da katari bat kila labru ba ladon iwe ikhelung ba uksai sopet jong itai khelung idang peteng lang bat la ka kami bat kalanang pen thang shu nomar ye ite ikhelung ru adung yap no da katari bat ya ka kami lasiat na kibenta jong ka kli ong uju silandu ha ka I24 news lai thuru babun na kilong ying kibala shale don bor Sale jubor ha kila no Hamas kila te ya ki ti jat ki jongki bat kila penyam kila thang no bat ya ki yin bat ki don ru ki briu ki ba ki te kila no Hamas kim syam la set yap la ne penyap ya ki henry kila thang im no ya ki bat la ong ru kat ba ki dang thang im ya ki briu ya la de kila nang ya bam ya di la ong sa uai pat ubayo ida la de ya ka te ke jingjia ka ba isyer khai bat ka ba isang sot sat hadu kata bat apdeng jong ka jing jur jong ka ne ka thma henry ka Amerika kala ai man sim ya ka Israel bat da ka boong kat ba ka Amerika kadang don kan nom i kun swet ya ka Israel wat la ka don apdeng ka jing bitar ka bajur ya ka jing le don bor bat ka jing le to met jong kile no Hamas ha ka por ba kila her thma kendit kensan ya ka Israel henry wat la kata ka Israel kadang ailat bat kala pentip ya ki paj ba ki badon ha kasa ban pha kan ria no sha kiwe ki jaka haswa bakan pen no ya katei ka jaka jong ka kasa bat kala ai poru ban kan ria tang arp sau kenta haswa bakan ther bat pen no ya katei ka jaka te kumta ki pai ba nong song snong ha katei ka jaka kila kan ria jaka no leng ba ke jingtip bala pentip da ka Israel henry kat hadu benta ka Israel kadang yo i ya ka jing preng jong ki pai ba ban kan ria na katei ka jaka te kumta ka Israel kadang ailat ya kipat ba bakin kenria bat bakin wat jakari kumba ka Israel kala hukum ya kipat ba kibadon kumba iwei pon iwei milian ngun ban kin kenria no na katei ka jaka hapdeng jong ka jing ailat jong ka Israel ya kipat ba bakin kenria no na katei ka jaka henry kendit kensan layo i ya ki muslim na kiwei ki jaka kum ha France Germany bat New York bat kiwei bat kiri hari Europe kinong peniat bahakli jong kitei kiri kila don hap deng ke jing kuslai jing mun namar kila hap ai ya ke jing yada ke bapura na ke banta jong kiju namar ki muslim ha kite ki jaka kila thombor ha kilinti ki sengkin ha kilanti ya ha ki school bat ha ki ying ki samru kumju bat we unong yelam jong ka Amerika u Anthony Blinken u badairu u Secretary of State jong ka Amerika haba ula poi sa Israel ula ong ya ke Israel ko Israel WhatsApp ting kat ba ka Amerika kadang don wat nom sngau kun swet bat ka Amerika kan nom i no ya ka Israel dalilei ru ka Amerika kalau ongru
bakalan nang pen krek syuk ya ki sipai bat ya ki tiar thma hajan ke Israel namar yo le se don da kiwe kiri kiban her thma ya ke Israel Henry ya mentahi bun kiri ki badang yasha ya ke Israel lainno tang kitu kiri ki besyong babun ki muslim kiri ki bayasha menta ya ke Israel kadai kari United States of America kari India bat ke United of Kingdom bat ke European Union kisipai Israel ki balaker saudong ya ka Gaza ila sok krai katba ki weipat ka jingnya set roket mar keliang kadang yai teng klem da sange bat ngimla ban tipru hadu katno kileno Hamas kidang bun kita ki roket namar ka Israel kaladep khang lut sebak ya kilenti ban penpoi ya ki tiar thma sya Gaza kala yoru ban khang dam ya ka tunnel ka lenti supply tiar thma ka bawan na Egypt kala bom lut ru ya ki jaka penpoi tiar na kiwe ki jaka kum ka Syria ka Lebanon bat kiwe ki jaka ya ka Gaza kilayo ban kerkut bat kila pelong ya ka jing up triang kat ba ki paj ba nong song snong jong katei ka jaka kila hap ban kan ria no sya kiwe pat ki jaka ba sathi jong ka Gaza bat ki paj ba kila hap ban ino ya la ki jong ki yang kisam bat ya la ki jong ki jing don jing em tang ban lait ka mensim kila hap ban kan ria no wat la kalong kalenti ke becengai kila hap ban yai bat kim tip ru ka ei ka ban cia ha kata kalenti ke baki yai ban kan ria tang ban lait im ya ka mensim kublai sibun